Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai piba roy piang subhai pi shaka batisi TV berkumcu shi Khubor kimat. Ini passion kon shap shi Khubor nikle gibenta chong ka Jylla. Ki samla ki bapuli ha college postgraduate studies in agricultural sciences CAU Imphal umyam next step. Kilami benyaki bat ban shongklai mengor ha pelau jongka CP GSAS. Bandawa wengkam no mador yo professor Pranab Datta Chairman School of Crop Protection jongka ni ka puli. Hadian baklami ka jingkeno ba ulale kenchlen ya ka wei ka samla puli. Ka Sarkar Meghalaya ka sa syong perkhat biang ha kabayade berkejimpen kinria yaki laispa sapu artli kilong yeng na them yaw maulong hau benai jeliu mataw snam aza pun riu. U sembut meterang ba ka Jylla u bakmi yakatanat penroi sor u ba snya bhalang dhar ulai thu ba ka Sarkar kadang apktien na ka Ministry of Defence ha kabayade berkejingpan jaka ban pensa yaki laispa sapu artli kilong yeng namar ba hadu menta ka Ministry kampat aiktin satya syaka Sarkar. Hagasian ka benengkong u Chief Justice Jongkri India u Justice Surya Kant haga khandai tri u Jymmang aza pun riu. Ulawan menyuk jat Haribhoi District banya shimenta kum u kongsan haga mega camp kam awareness program bala pelong ha madan he marnga Haribhoi District. Ki pajba ki balama jing na marka jingbam yo tenong le air shed jingshed LPG watla kila up ki benai bat penbiang lod ya barok ki jingdon kam. Kinoyalam ka Haribhoi Youth Federation bernihat circle lembar kilong kme nakishna per kathan bernihat haga khandai tri Jymmang aza pun riu. Kilatur syaka office trekam jongka one car gas agency kabadan hakashnang bernihat Haribhoi District. Usamla Raymond ulaong ba yamenta ka kunhun jong kinongyalam matmai kinempat la ban batai ikimat trekam jongki nangi syakmat hendrei kinyai beteng ban budien bat banyakun yakimat barang sateng jongka KSU kiba kijiakun barosh kata u president balashong thaino jongka Khasi Students Union usamla lambok starwell marngar ulaong ba menta ulashong thai na ka KSU hendrei ka KSU kanam shong thai pat hau dalai leiru bat ka klimat ka ba ka KSU kan shong than na u kan deiru ka klimat ka ba khaddu ka ba ma uru un let no na kan ka sla Pyrthei u general secretary bala shong than no jonga Khasi Students Union usamla Donald V Thaba u dei u khot bat unong yalam ba shithem jonga KSU u bala shakri yakari bat ka jat ben riu arpu south likisnam ling ba ka KSU haki arpu south likisnam ba udan ha ka KSU usamla Donald Thaba uloong bala yo shibun ki jinghikai ki baula la ban saindur yaladi ha ki babun ba Kylleng ha ka jingim u noyalam bala rimtam jongka Khasi Students Union ulawan ban sakilang ya ka election jin nongkit kam pathmai jongka KSU kata uba Jeffrey Basan ula kuntu kun pham bat kitbok kitryang ya ki nonyalam pathmai jongka KSU ba ka banengkong kidei ban tre dei da ka mesim ka bakut amban kwa ya ka nam bat ka burom lani ban lumspa hendrei da ka mesim ka ba shithem bat ban ai yakaba pidon bat amban shim nani bandawa yak kaba amdei ka jongpi baro shikata ka tin khasi bat garo ka tang tin benram hendrei dangshen ka sarkar kala ithu bat benrung yakidi ki artli tin kum ka tin sarkar halor ka new general secretary bala shong thai ka KSU usamla Donald V Thaba uloong ba kabadan kam menta kadei ba ka tin khasi kan rung ha ka khnet ka bapra jongkari tisin jongkari Umentri ka Sarkar Jylla bakmi yakatnat information and public relation uba lakmen rumboi hag khandai tri Jymmang aza pun riu ulakentu yakinong tho Khubor ka Jylla Meghalaya bakin yaki Khubor ki badai ki ba penmentoi yaki paiba hadien ba ka social media kalatrei borba hadien u COVID-19 hadu ba ki paiba kimla shu ban penyapher kanu ka Khubor ka badai bat kanu ka Khubor ka babakala ki sanmut ki ba shong hakawai ka kali altros bakanthop ya driver kila light salit na kajing saw hadian bakate ka kali kala hap kan san shakawa ha khat nyaw mer Haribhoi nakadaw kajing pen hairstyle unongnya ha ka jaka kabalong khun u sembut meterang ba ka Jylla ba snya bhalang dhar u badeiru national vice president jongka NPP ha ka khandai tri Jymmang aza pun riu ula kentai ya ka Khubor ba unong yalam ka Trinamool Congress u Dr Mukul Sangma
Ubalong ru unong yalam Kylleng Persha un penyoso sya ke NPP. Ka Regional Committee jong ka Sarkar Meghalaya halor ka West Jandihe sector kala dep ban pinkre ya ka kai pot jurip but hadu menta kampat IT sya ka Sarkar namarba kadang ab ya ka Regional Committee ka bathmai bansa thau da ka Sarkar ka bathmai ha asa. Usumbut mitrang ba ka Jylla ba snya bhalang dhar ubadei ru National Vice President jong ka NPP uloong ba u President jong ka Khasi Author Society u Dr. DRL Nonglai ulayo ya ka jikirshan na baro. Ubadhar ula kentui kipat ba nong thep wood bakin a ya ka jinggershan ya u Dr. Nonglai kenang ba undup la ban buddin ya ka jingdawa ban pendrung ya ka ketien Khasi haga kernit ka bapara jong ka riti sensha jong ka India andaw la syajit kum UMP sya parlimen. U MLA Kamau Plang Constituency uba Beyond Star Kurba haga kendai trik Jymmang azapun riu ula IT sesantili ki yeng ki ba ula penshna naga benta ki long yeng ki baduk ki basyong ki basa hapo Kamau Plang Constituency da ka ba ula pelut naga tulok ka ba uyo man lau benai haba ajingkren hadin bala IT yakini ki yeng uba kurba ula itu ba ula bu thong ban penshna hadu shispa tili ki yeng hakini ki sansnem but kumba kalong menta uba kurba ula deb ban penshna hadu rupulai tili ki yeng da ka ba pelut naga tulok ka ba uyo man lau benai. Kirkhot jong ka kenhun seng bhalang Mausunram CNRD block ki bakantup ya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ka Hinyautrap National Youth Front ber ka Hinyautrap Youth Council ha ka kharwai tri Jymmang azapun riu klalej ban ra plakat hakmat ka khardop yengsa jong menteri katnat boarding ka Sarkar Jylla uba met balengdo ban penpau ya ka jingbitar ya ka jing IT jong ka Sarkar ban sam boarding ha Mausunram bat ranikor syakasai computer private limited. Ka Surokba National Highway ha ka Shnong Jorabat ka bapinyoso ya ka khapu jong Jylla Meghalaya bat ka Assam kala kum ka wa ba ha ka khatwei tri Jymmang azapun riu na ka jingthe jong la ba ubajur ha ka porsan majib stem ka kenhun ni seng bhalang Mausunram CNRD block ki bakantup ya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ka Hinyautrap National Youth Front bat ka Hinyautrap Youth Council ha ka khatwei tri Jymmang azapun riu kila ai portang artayo ya katnat boarding ka Sarkar Jylla ban pendamno ya ka soskular pat ka sai computer private limited hendrei lemkumta kani ka kenhun kala berngam ban wan yalam miki hajar ngut kipat ba jongkasnong Mausunram bentur sekretariat usumbut mitrang ba ka Sarkar Jylla bakmi ya katnat kampo yeng uba preston tensong ha ka khandai tri Jymmang azapun riu ula play ya ka office tri kambapura jong ka barato police outpost ringkat ka jingadon lang usumbut mitrang ba ka Jylla uba snya bhalang dhar u MLA ka mukaya uba nujor ki sungo bat ka Director General of Police ka kong ai rashisha nongrang bat kiwe usumbut mitrang ba ka Jylla bakmi ya katnat PWD roads uba preston tensong haga khandai tri Jymmang azapun riu ula bu mau nongrem ye ki sautli ki project pethe surong bala bei pisa dingba ka Sarkar Meghalaya ka bakot arpusa kulurtam ka kenhun State Disaster Response Force bala lam khmat dau Sub Inspector D Kharpi haga spotrik Jymmang azapun riu kala yo ban sei ya ka we kamet yam na ka we krem bala ishra haga shno mulai bri sumer ka bahap hapo ka Moriap border outpost ha East Jandihe district Uway rong ba abla tip kerteng kum uba George Michael Carr uba lai pinyo snem gerta uba syong uba sa mautawar pedeng shdong jarai shim lawan pai shu shalayeng na duk ka nyau tari Jymmang arzapun riu ki bahayang asem kla pentip ba uneu rang ba upong daka sweater rong stem ka ba hotline li ka patlun rong yong ba ki juti rong yong ki ba yo in lap yong neu rang ba kin sngau ba ban pentip how new number nyau not prasan kendai iwe ar nyau ar lai Bentapan ya phai ki Khubor na Kylleng ki benta chong kari. Shisngi hadin baula bam smai kum umitrang ba ka Tamil Nadu. Unong yalam chong ka Tamilaga Vetri Kazakam. Usi Joseph Vijay ha ka singin kong ula bam smai pan. Kumur khot ka yeng darbar thau an ka Jylla. Ha ka darbar ka bring kong chong ka yeng darbar thau an chong ka Namildu. Ya ka jingbam smai ki MLA ki bala Shajit mai la penyai da pro term speaker u Karupia. Ka Seng Congress kala phai biang syaka Sarkar Tamil Nadu hadien palat sanpu sansnem palat hau ya ka Sarkar kabayalam da ka Tamilaga Vetri Kazakam kabala kli da menteri rang ba ka Jylla usi Joseph Vijay kane kala wan hadien ba ka TVK kala rai ban ai artli ki shuki menteri syaka Seng Congress kum shibanta ka jingbati shuki ka dorbar ka beningkong jong ka yeng dorbar thau ain ka bakhat nyau jong ka Tamil Nadu kala stang ha ka steps kiningkong ha ka ba baro ki MLA
kibala sha jit mai kila bam smai kum ki khot jong yeng dor bar thau an hapdeng ga jingki phalo kasan himasima ka yeng dor bar thau an jong ga Tamil Nadu kala sakhi ya ka jingapin ibor ha kasan himasima shwaban stang ka dor bar beningkong ha ka ba kalyang persha ka Dravida Munitra Kazakam kalapin kre ban pinyeng ya lau jong kurtong na ka banta ka election speaker ka bala bu sngi ban pelong ha ka shitri unaitung Umitro badu jong gari Narendra Modi ha ka skin kong ulai khuble ya ka National Technology Day but ulapin kan mau da ka jingsngau sarong ya ka jingtre shitam but ka jing IT lot jong scientist ka bala pin longru ya ka jingle test ka ba job ha pokran house name shia jakhnai spa kanai pokra ka jingalang ka beningkong jong ka kunhun menteri jong ka sarkar BJP ha West Bengal balayalam do Suvendu Adhikari kala long ha state secretariat ka bamenta ha Nabana ha Madirtala ha Howrah district ha kasmingkong shitayo hadin ba ka United Democratic Front ka balayalam da ka seng congress kala yora ya ka jingjom ha ka election ka barang shudap long ha Kerala Henry ka jing artatian mentapan kala pau ba manu ban shimti ya ka shuki menturang ba ka kunhun gi sipai sun jong ka Indian Air Force ka Surya Kiran aerobatic team kala thmu ban pin ya ka jingilan ya ki ling sun ha Somnath temple kum shibanta ban rakhe ya ka jingdam nyop sansnam jong ka temple ha ka skiningkong Khubor Pahara ha Kaziranga National Park and Tiger Reserve ka Jylla Assam kila kem ya laingot kinong be merat balayo kurup ru yikitiar siat berkikuli layat hu ki sarkar ha ka sngi ublai kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei kawai ka lingsun Turkish Airlines kala kem dingkinsan kat ba karang thmu ban hiar khandau ha ka lingsun Tribhuvan International Airport ha ka steps kinengkong ha kani ka jingja kinong le jinglen kila lai thau na ka jingja ka basngausi laong he officer jong ka Civil Aviation Authority of Nepal ki Rio Shampang bat ki he jong ka United Nations kila terwa ya ki rukam terekam bathmai banwanra ya ka jingatli ha ka imlang ka salang ka jingla abanya khun ya ki jing ha Afrika ki bami na ka jingbam yo kam yo jam jugi samla bat ka jinga khun ha ka jingkala ka sunmene ka Unification Ministry jong ka South Korea ha ka singin kong kala ong ba ka jingshim benta jong ka North Korea ha ka Victory Parade jong ka Russia ka pin ya ka jingadai ka bajan bha hapreng ki bor shipai jong ki niki artli kiri Uskatri jong ka tanak ka koi ka kya jong ka Spain u Javier Padilla ulapin benaling ba ka rensan social media ba ka jingpin kinria ya ki nong let nongwan but kattu ka ni ki nong trai jong ka chat kit mar MV Hondias kala ya shakmat kumbala thmu ha ka ba palat khandai phongwat ki brio ki lakmi lenti ban pin kinria no ha ka ba kut jong ka ni kasi U President jong ka Ukraine Volodymyr Zelensky ulo ong ba ka Ukraine kala IT shaka Russia ya ka thup kerteng jong ki shi hazar ngot ki shipai thama nakabanta ka jingbin phai markelyang ya ki koidi thama U President ka United States Donald Trump on salit cha Beijing hakani ka tayo nakabanta ban yakren but Xi Jinping u badai ru President jong ka China hakabayade ba ka khai ka pateng ka jingbei tingka ka jinga kan at bat ka Iran ka issue jong ka Taiwan ka artificial intelligence but ka jing hakabayade ba ka jing shingan ong Khubor U President ka United States Donald Trump lakan tat mardor ya ka jing ajubab ka Iran ya ka jing terwa jong ka United States ban pinkut no ya ka jinga kan at West Asia kat ba ka jing khanglat ya ka jing ya jong ki jhat kit mar ha ka duriaw ba Strait of Hormuz kadang everything U President Donald Trump ulo ong ba ka United States kan sabut dien ya ka jing bu ri ka Iran ya u uranium u bala suba bala tep hapo kitliu but ongru ba ka US Space Force kala shimkhia bha ya ka ni ka kam ka Russia ba ka Ukraine ha ka sngi ublei kila taipop markelyang halor ka jing pin khen ya ka soskular sange yasian ka balai sngi ka Defense Ministry jong ka Russia kala kam ba ki shipai ka Ukraine kila pen khen hadu khandriu hajar nyop weisi ye ki soskular sange yasian tang hapo arpsau kanta laong ka Xinhua News Agency Tikitu kilong ki Khubor hakimat madasi Khublei